Ka Jingjah tu kana sapang u Hynmen ubas ngeu tu yaki Jingjah jong kapara. Ha gawe kasngi, u Steve bat ka lok jong u ki wan kai haying jong kapreti. Kapreti ka day kapara jong u Steve. Kapreti ka pli ya ka jingkang, ka kendet haba ka yoi u Hynmen bat ka kongkensi baki yang ha jingkang. Kapreti ka khot u Hynmen bat ka lok jong u bat ka pharung yaki haying. Dap ka tu kat nepor, kapreti ka ong, dang ya syongkai ba bat ikong, nganet tiuno mga dakasya. Kapreti ka let sa kamera set, kapet shiniru omdon slasharu omdon. Dae kan Aisyah yu Hynmen jongka bat ka kongkensi. Kapreti ka snyosi namar omdon ay haying, ban ay yu Hynmen bat ka kongkensi, baki wan kai haying jongka teng-teng. Kapreti ka pej haduli, don tang uwe ubilor umso. Kapreti ka perkat, bangan ay dakane ka umso ya iba bat ikong, na marba omdon shini slasha ban Aisyah yaki. Kapreti ka pente haklat di ya ka umso, ban lej ay yu Hynmen bat ka kongkensi. Katba kapreti kadang te ya ka umso hakiklat. Kapreti ka perkat, lada iba i ong ya nga ban ya dilang ya ka umso. Ngan syuthok ya iba bang ladep di hakamra syadja, namar ba omdon umso syu. Katba kapreti kadang mod ban lej ay umso ya u Hynmen bat ka kongkensi. Kapreti ka yoi ba upara jong ka kongkensi u don lang hakamra syongkai, u ya syongkai lang bat ki. Kapreti kala sangyak teden, bat kala perkat. Kumno ngan le, umsoru lalut, da engan ay upara kensi jong iba. Kapreti ka lej biang syakam rasyat, ka perkat. Bat kala shim ya ka ha ujok, ka te ha kalat, ka lej ra ha kamra syongkai. Kapreti ka tang syupoy ha kamra syongkai, ka shim syua ya ka klat ba don ka ay ha u Hynmen ba undi, kada ong artat. Shim ba, di mapi da ka ne ka umso sprite. Kapreti ka ay de ya ki klat ba don umso ya ka kongkensi bat ya upara jongka. U Hynmen jong kapreti, u di ya kata ka umso, umut bet baka de ka umso sprite. Henry kam don jing mat na marka de ka Upara kensi jong u Steve ulaong. Ken ay ngan di no mga dakatua ka umso sprite jong pi. Namar ka ne ka umso ngam da bang bha. U Steve namar ba utip baka de ka kam de ka umso sprite. U Steve ulaong, ka ne ka umso ngaladeb di mga, kam yahap bangan iPad ya pi. U Steve ulaong, ap nganit shim mga dakaway haduli. U Steve upha syongkai lang ya kapara hang taha kamera syongkai. Katba yala jongpat ulet sa kamera syet uyo iba omdon ay haying jong kapreti. U Steve ushim ya ubilar umso upenhap hamadan. Baro ki yok sengaw ba u Steve ula penhap bilar ha kamera syet. Bat kumta shiphang u Steve uwan ha kamera syongkai. Uyatu ya ki baro ba ubilar umso sprite ula kumpen habat ula pat. U Steve uong yu upara kensi jong u. Ap nganit tit mga dakaway ka umso hadukan ngin siya di lang. Upara kensi jong u ula ong. Kenyo labiang yangin yan let nyo namar nga haplet don kam. Kapreti kalaong. Ap ngan syadja sejenta mga yabamja siwa siya let. Namar piyawan kai teng-teng haying jong nga. U Steve haba uyo sngaw baka para jong u ka kran kumta. U Steve u perkat ka para jong nga kan syadja da haba haying omdon Na lor ulog jong i udang tiap pang na inyo pisa banet tit jing tit. U Steve ka log jong u bat upara kensi kilet nyo. Enda baro kilayan let. U Steve tang syupoy haget ula ong ya ka log jong u kumne.
Ya dang ya chakmat ngan ya kran bat ka para khendiat. Kalok jong ustif bat upara jong ka kidang ya kampaji. Kat ba ustif pat ulet rungbiang haying jong ka para. Ustif utang surung haying ula ong ka para. Pimut bangam snutu se hep ya ki jingjah jong pi. Tang shudi ya ka umso ba ay mapia nga ngalas ngutu. Ustif ula ong. Balay hep pimatu ya nga katni pi jinjar. Ustif ula ong biang. Pitip hep. Balay nga penhap knang ya ubilar umso hakam rasyad. Knang ba uparakan si jong nga unnum tip ba omdon umso sprite haying jong pi. Bat ka umso ba di mga kamday ka umso sprite. Kaday tang ka Day kata ka daw nga sa penhap knang ya ubilar. Knang ba kintaraya nga bangla penhot ya ka umso sprite hamadan. Ustif uyarap ya ka preti ban Pyllait na ka Jingjah Burom. Bat ulayoi ba ulok jong ka utiapang haying. Ka preti kamdan ay haying namar ulok umla ban let bela. Hynmen jong ka preti ay pisaya ka kumba katu katne. Knang ba ka para jong kanyo ban tit jing tit haying. Shua ba ustif let no. Uda ong ya ka para lajong. Lada pidon kam ay te hep sa ay jing tip yang nga. Ka preti ka jaw umat. Namar kikitin subun jong Hynmen. Ustif ulet paino bat ka lok jong Lada episode nat, ngau balat, share bat subscribe ka channel bat share comment.